Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kamat kebentukung berpindah. Pi ka jingkali jonga mene haka question hour ka day halor ka jing bom tre kam jong ki border area scheme. Manta lajan arsnem nimshum yo sanction shu yaki border area. Banungkong bang yo do de ka de hau arajar khat phra khat khandai. Te u khat khandai arpo ingi film yo shu. Te ka kadau ka banga kli na u minister u in charge border area ba lakmen rumboi kalong ba ke ka ba pelong ya ka sarkar jongi banum yo ya ka pisah na central government iyo ngamla ban batai na marka syong ka central government ba ka klemplat ya ka pisah hendrei ngayeng jot bat ngalapen ya kata ka sanction order ka bangala yo ban download na ka Ministry of Home Affairs ka ba ong bala pelat ya ka pisah khatsan klur tengka ya ka state government jongi haka khalai tarik ubnai me arpo wei tengah on ya speaker ba minister joka border area la ula shujler uthok lane ula yalam bakla yengi haka ne ka house nama ke evidence ka don hakti jonga khatsan klur tengka ke sarkar kami kala pelat ya ka state government ngakli shano ka don kan ika pisah o minister u jubab uong hoai ka dei handrei ka pisah ka 4 poi anda ngakli ke ika daw ka pisah ka 4 poi hangta kami ka jubab ba kim shum lala bakin ai ya ka utilization certificate jong ki jingtre ki balai pentre hakini ki snem balalai philaban mudur ba ka sarkar kam sumla ban pendengkam penlut ya ka pisah ka balayo sanction na government of India hadu life howe klur tengka ka unspent balance jong ka khat khandai arpho kade hadu life howe klur tengka hendrei u minister u jubab uang kada itang khatsan klur ngamla ban mudur bakai kadaw u minister u yalam bakla lane ki officer jong ka border area kimsum lambatai bahayu kalong ka basosi namar ni ngide ki MLA jong ki border area ka development haka thanjungi kadai halor kane ke scheme border area development nishnai ki surok nishnai ki jingking ya ki jat nishnai ya ki community school community hall ya ki school building kumta ter temda ala ars nem nim yo shu ya kane ka pisah te kumno ngi ni elect ban phai shu pa ba shwa ka election ngi nong ayu la le kane ka sarkar ka ba mutlab ka sarkar ka bom kit khiai pa ba ta sarkar kabam sutnyo kat kata ka pisah ka sakut life huai clear tengka kadang sa hapla jongki ban pendon kam andrei hadu menta kim chumle te ka government of India ka ongkum no ko lada pimplut ya kato ka life huai clear tengka pinum yo shu iki scheme thamai kata kala long ka clear instruction ka bawan na Delhi te ka basusi kalong ba tang damata kajing le authority jong ka department kajing le bom sim khia jong minister ya kan ka kam ka pelong yangi ki pajba ki basa ha border jong ka jela jongi borok we bangin yo ya ki jing shitam ha ki development kata kemut ki kerdu lut ki jing yo jong ka roi kapar ya ki brio basa ha ki border ka kentup lang ya ka konsumsi jong minister o minister uday nakathain amlarem bakadon ka international border ti kumno umla bon kit khia ya ka kam lajong kata kemut bo sunyo kit khia gi pajba ngate ngade UMLA nakathain mau sendam baka international border jonga ka bajrong ba do saupo sanpo kilometer ngakit khia ngaso khia bak na don kam ya ka pisah kenapa ki pajba jonga kinyo ya ki
ye jingkeng ye kijat kinyo iki school kinyo iki community hall kinyo ye ka umbam umdi kunta terden na kani ka scheme tingingen mata ka sngi hapang alakren katta ka sarkar kan pej benia bat kan le ye ka bari ban le hakini kisi ki banwan ngin apej sakat no sngi kan simpor ka sarkar pan pentri kini bi ka jingkeli ka long ne manta kisong hau MLA nga de MLA bakit kya upai ba nga sudan kam ye ki development ni mo upai ba te lada fikli ka jingkeli shofang MLA jo karani ko le ne MLA jo kibai koi constituency le se udan ha ka ruling udang de ban la ma khambun shu ban dawa la ne ban pressurize minister ban say ka ni ka pisala ne ban pentrai te lada ki kim kit kya nga ngam la bangan ong halor kata ndrei nga ya ka konsti le jong ngan budin bet ngade bangan yo kata kade ka pisa ka bala mang ha une ar hajar ar imanda ka konstitusi jonga siklor ar khatpralak kumangan ong no siklor khatpralak ya ka pisa ngade bangan yo bat ya kata ngan budin bet ini bisa ke mbak jumlah penteri kedon ha ka bisa kili ayu ni bisa kane ka pisa ka don ha ka state government Kasyong hak state government bat ka finance department bakin jubab ke gile da kane ka pisa claim da pendongkam ya kane ka pisa haduk lai phui kelor tangka nomor bakila mino nai berbar dengan jingia saya ikran ni baca res tinggi pun isu bakila bukan rak tentang pendidikan ini ke isu kebangi ya tulis kita kan yang penting sebelum ke mungkin berpau berubah kandidat buat ini pi kalong kumne matasi ngila walkout ngila do ya ki discussions ki bangi di bandra ndre kini ki discussion baro nginang yo ban beteng lesai namar mata kadang ya emotion te emotions kamot kinumkut tang matasi ki motion kindang continue hadu lesai kasngi but ka private members business kamot kasngi ya benta jungi ki private members kamot kandang don salah syai bala sisngi tengin nang yo sa arsngi ban pendon kam ya kani tengin sa shim ya kani kabu bangin pendat ya ki agenda ki bangi ngidon bangin kren ngidon ban kren halor ki nongrep lasai kasngi ngan kren halor ka jing jong unong rep ngan kren halor ka surop moplang hadu balat road nang ta ngan kren de halor ki jing kum ka power scenario badu light ka boarding ka de gawai ka ba pendik yangi ha ki than nong kendong kataru ngan kren lasai kum ta ter kidang bun ka jing jong gino hi kairo ngin kren ni kataru ha ka sngi tho ding te kamdam shim snow dunong ai namar balai ngi la nang ya start kumno bangin penwan ya ki jing kren jongi hakini ki sngi ki badang sa